Ka jingïakop khwai dohkha kaba la pynïaid da i Bah G Dkhar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka long ha Pamphyrnai, ha Nongstoiñ, West Khasi Hills. Ka lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ ïa ka pung kaba don harud surok bah. Ka tarik ka long ha ka 17 tarik bnai ba khyndai, u snem 2022. Ka por ban khwai ka long 9 baje mynstep bad ka por ban kut ka long 2 baje shiteng mynsngi. Ka dor jong ka tiket ka long 1000 shi ryngwiang uwei u khwai. Ki prize ha kane ka sngi ki long, uba nyngkong un ïoh 5 lak, uba ar un ïoh 2 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 50,000, uba hynñiew 20,000, uba phra 10,000, ba khyndai 10,000 bad uba 10, 10,000. Nalor kita dang don ruh sa ki consolation prize, 20 ngut kiban ïoh ïa ka consolation prize mar 2000 tyngka. Nalor ki dohkha rim ba bun, dep ban theh thymmai 8 kwintal, la shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban sa jingbam katbym pat dei ka por khwai. Bad ha kata ka sngi kin don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha kata ka sngi. Ban tip khapdiah phi lah ban phone ha kine ki number harum. Bad ha kata ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 300 shi tiket. Ki nongjop ha kane ka lucky draw ki long ba nyngkong Bolero, uba ar kali Manza, ba lai 20,000, ba saw 10,000. Te tang une ka jingpyntip, te nga ngeit ki rawon kiba sngewtynnat phi lah ban subscribe ïa kane ka channel, phin ïoh shibun ki video notice shaphang ka jingïakop khwai dohkha. Khublei shibun.